Yaro you try, ni so kemen hagani ka por ka bamenta. Sa si sin ki la banwan ra ya ka ching hikai na kaktin ka jong oblay. Lang ba ka studio jong ka Potternet. Nyai kublay ya piwe ki ba pet hagani ka singi. But ki ba ji ya pet ya ka program jong ka Potternet, but ki don na pi hagani ka step ka ba PS no lani kala ade ka por janmit ngam da tip ya ka por pi pet henry. PS no ka sin ka bandang kong ni pediang sobha ya pi ru. Kumjo but kita barok ki ba jupet yakni ka program ke jongi ngi priang sobhaya pi baro haga kerteng ke bathiang tam ke jong Jesus Christ ngi songro ban ai kublai hagani ka por ki para pastor lang badalang hagani ka jaka nadu i pastor Arding do i pastor Fair barkum juru i pastor Bante hagani ka por ke bamenta ngi so kemen bha habangin yo manwan ni ban sam ya ka tin ke jong blai namar ka tin ke jong blai ka pensait bor ka saindur bat kham tam ka ong kasat khot yangi na ka jinglong sti barok ba utrai ula ban pediang yangi ki breu ki bam tho bria kata kan dei tang da ka ba lasat yangi da ka tin dei namar kata ka tin kalong ka ba kodor re kata ngi wan ra ya ka jingkai na ka tin ka jong blai bat hagani ka ski ngi tip ru ngi im hakum ka ni ka por hei ba ka prothai ngi yo i kadon ka jing ya kulmar kadon ka jing ba mi songsuk kadon ka thma kadon ka jingele mar ke liang kadon ka wei ka jat ben riu ke le bat ka wei ka jat ben riu bat om tang kata kadon ha ki long ying ki long sem kita ki jingele ki ba ya per la ka de ka jinga per jingmot apang shikurim ka jinga la lok lane ka jinga per jingmot bat ki khon ka jinga pat yeng kum ta ter ke yadon kan ka jing hiran hare hakum ka ni ka por bangingi yadon kum ki bangai bangi yadon hakum ka ni ka por ka benta bo blay ubo yangi kaktin ka jong blay ka kuntu pat yangi ke bangai bangin em kumno ban em ka jing em ka kumno hakum ka ni ka por hey bangi yo i baka pop ka man roy ken bat ki ba hok ki nga kwa banong yefi ki long tang kindiat hande ka bible ka hikai pat kumno uta uba ngai dan uta ba hok udai ya ka ban em bat katangi kwa e ban kran naman gitip nakaktin ka jong blay naka kitab si Paulo nong ka ba kat kendai ke dekat ke nyo bat bepra ke ong ba kata ka tengah kala pen krek ya lede naman ngi tip ro kum ka met ke jong ukris ngi long kata ka tengah ka jong ukris ken bani poi ha kata ka jing kurim jong ukun lang brot ken bat ka bible ka ong ba kata ka tengah ka tip kum no ban pen krek ya lede ka mjuru ha kani ka singi kwaro ban hikai na ka tin ke jong belai bangi wan ra ya kani ka pangken kum ki bangai kumno ngide ban penkre lani ki dei ban em hakum kini ki por ki benta wakat bangi dang ye up ya ka jingwan ka jong utrai ya ka ban shauno ya la ka jong kamen ngam ong ka jingwan arsen bo unwan atau lum olip harang ekran hanganing ka por ka jingwan arsen ka jong utrai ken ha sun beneng ken ban shauno ya la ki jong ken ban ngi ong ya kata ka jingrong no handai hadu bakampat wan kata ngi empat kum kane bangi i ka jingya kulmar lot ka jingya kecing seniau kaman kerhai kat ni handai ublai ukmi ayu pat nanga ban napi mangin long ki ba pen krek dan ni ki ban em kum kanu ka jat jing em kan but ha kani ko pot aingo ublai ngi don lang kini ki pastor mangangai ka jing hikai nang kani ka jaka nangi ki pastor badon ha kani ka jaka kanon ra ya ka jingger ku but om tang kata kanon ra ro ka jing pen set bor but ka jing pen khot ya pi yok ka don kanu ka jing bit tengit jong kani ka perthai kan but ha kani ko pot bangangai ka jing hikai kanalong ka jingger khu ya fi kumno kum ki bangai bangin em hakini ki sngi ki ba khadu hapdeng kini ki ke baro bat ngan ai ba i pastor rang shamon i pastor Arding do in lamprang ngi hakani ka por menta kulish buon pastor bat sukmen sha bangila bania lumbyang hakani ka jaka bania ai byang ngani khtian ka jong blai shapi we ki ba pet yakani ka program hakani ka sngi bat awat kadai sha hakani ka sngi ki ba menta habangi phai shiki saudong saukut ki jungi ngi isha ya kata ka jingkulma namar kani gari ka way makaktin ka jong blay ka lakran Jesus Christ lakran ni kata ka gospel ka jong Matias sumber saw lakran shy kata wala nabi thulu pa ki eke ki ban sajja hakini ki sngi ki bamenta taraw ka jim ka jongi kum ki banget kare bangin nget hakini ka khtin ka jong blay kare bangin tip ya ka eke bo Jesus Christ ukran bangin pengkre ru ya kata ka jingwan ka ba arsin ka jong try bunwan shaw ya ka jim ka jongi kum ki banget re kani ka way pat kare kani ya phi ki bamget pat ka eke ba khtin ka jong blay ka kran kan jasisha teraw kat bagi sengi po kadang don ai bagi hai shu bagi tip bau di tang mu u kalinti joga jing shisha
ba jong ka jing im de but shisha kum la yalam di pastor ngai ngo sha utrai ba utrai shisha shim na e domingi habangi don hagari khando kum kita ki banget ki jong le la ai ki ka ktien ha ka jim ka jonga ba jingi we pi we ba ka ni ka ktien shisha ka nong ka ta ka nuksa ka nong ka ta ka sha ka jing shai ha ka jim ka jonga ba jingi we pi we ki ba ya ha ka ni ka khando but ka ktien ka jong break la de pren shai lupa kum no kum ki banget ngiri bit im ha ki ni ki sngi ki ba khado ba ka ktien ka jong break sha ngai ngo sha ba ka long sha ka ta ka jing shai hagata ka jing im ka jonga ba jingi we pi we ban asna ba ngi puli na gani ktien ka jong blai abang apet ka we pa ka we ka shiti ka bo pol tho ka wan ra be ning kong shwa ka wan ra be shakata ka jing kala ka bomot ban na ka ta ka jing kala ka bomot na ta ka jing ai ka jong blai wi kai pat ngi kum no ngin im ka ta ka jing im ka bthmai how jesus christ ban ka don ru ka rukom kum ke kim ki bangai kum no bangi de ban im ban hang ne po ka shiti ka jong pol shi show titos ha ka lenong ka balai udah keren ya kan ya kajing shisha ba kumno kum ki banget ni dei bet em re shwa bangin poi sha ka ya lenong ka balai kindiak ngakwa am pe ka lenong ka ba ar ha ka khat ka ba khat wei ka thien ka jong blai ka omni ma ka jai ka jong blai ka la pau ka ba walam jing penem ha ki bre baro ka ba hikai ngi knang ha ba la lenno ya ka jing bam bre blai bat ya ka jing ko abrai ka perthei ngi nyo ban em ba khan adkar bat ba hok bat bre blai ha ka ni ka perthei ka ba menta kum ki banget hoi kaktiin ka jong blai kala peningi kumno ka rukam bagi di ben em re shwa bangin poi shaka ta ka rukam kumno wi ben em nyap stu shwa pat baka jingai ka jong blai ka wan man pau ha ka jim ka jungi la ram de ka jingai ka jong blai ka bla pau ha ka jim ka jungi nginom la ben em ka ni ka rukam ka butrai ula kren ha ka ni ka benta ding bau pol tada na mar baka wan ka jingai ha ka jim ka jungi kani ka jingai ka wan ra ya ka jing penem ban namar ba kawan ra ka jing penem kawan ra ya kata ka jing kala ha ka jing im ka jong tu brio ba tu brio ha bula yo ya kata ka jing penem na nong penem jingi jesus christ kawan ra ya kata ka jing kala ha ka jing jo bon im kata ka jing im ka bakhat adka bon im ka jing im ka balat ya kata ka jing ko abra jo ka perthai bon im kata ka jing im ka bahok ka berublai ha ka ni ka perthai ka bamenta ban isha ban im ka jing im ka berublai ha ka ni ka perthai ka bamenta ka dei ka ba teng teng ila ban syupen i na bar Andai siapa kadap tak bapun sudah. Datang kata ubrio ublai syam shisha bat ublai. Datang utau ubrio ubla ben im kajing im ke badakar, kajing im ke berublai, bat kajing im ke bahok. Kam tam ubak kmi ru syakata kajing kerman ke besok. Kumaktin ke jong blai ke keren ni. Tadau ngabat mengi wei pi wei. Kami kadi kata ke benta ke bang ngabat mengi kmi. Kata ke jing kerman ke besok ke bau blai unsapan pau haga jim ke jingi bat kani ru ke keren chpang kata ke jing rong no. Kata ka jingwan asien ka jong utrai tadau ngi im kani ka jing ka bru blai kare ka jing kani ka bu blai la ai ha ka jing ka jingi but minum la ira le de ben im kani ka jing ka bru blai u blai ai mun sim khot ha ka jing ka jingi but na marba ai mun sim khot ulong tau nong yarap ha ka jing ka jingi ha bu yarap ngi am ngi pendret ha ka ta ka jing lam ka jing u kumal kum wa ktien paling ko ong bangi yil kabumot ngi pendret ha ka ta ka jing lam ka jong mun sim khot but uni mun sim khot u yalam ngi sya kata ka jing ka bru blai but hakini ki sngi ki bamenta ilaban em kani ka rukam ban em kum kita ki bangai but ngai I pastor idan hakani ka benta mo ina pensyai sisu yangi hakani ka por Ni sunat na kapor si kapor giyo man yakran ni kaktin ke jong blay. Ba ka sapoy kapor ba finum yo sngo sho kaktin ke jong blay. Tadi intang ikikai ba yai kai ya pi knang ba finum do ya ka jing penem ke jong try. Knang ba pin do ya kata ka jingrong no ya ka ban saja ni ski ki ban wan. Tadi ta ba ngapule kaktin ke jong blay I ne ke dekat. Ba pule na Matthews kin long arpu saw ka pensya yang I bat ka hikai yang I ka ongum ni. Ka ong ini ke dekat ka ba kat saw ong ti kani ka gospel jong ka hima on yalap aka perthai baro ya ka ban long ka jingpla hakikin ja ban riu baro anda kum ta ken kan ja ka bakut hangni ka kran shai ban yalap ya kani ka gospel haka perthai baro ya ka ban long ka jingpla hakikin ja ban riu baro anda kum ta ken ka sa ja ka ta ka bakut tadi ta balai ka ja ka bakut ka daw ka long bai ya kita ki bialap la rong no ban habala rong no ikinong yalap kum ta ken ka jing yalap ka kut no Tadi yang tang aku abang ngi fi kani kesengi ke bamenta dekat badang don mengi nong yalap pediang lemda kumta te la shu jot Tadi yang ta da ke jing ngi kro epi da ke jing ngi ong epi namar ba kani ke por ke bangi kren ka di ke por ya ka ba teng teng hapan kren da ka ba kham namar da kren da ka ba jam le si ha ba yo thia ngai la ngai ha ba kersi da ka ba jam yo snow tadi da hap khnyan kham
ni haban kersiu kham tadi hing ta mengilak ban kendit nak kata kejing ti angkan mau ni kapor haba ong kata ha kapor ka ba ke eryong kawan ha lieng gini kisenran ki jong jisu kila syepti ngado kata bat kidalet ban kenyanyu jisu namaru jisu ha kata ke eryong utia lada ki kren suki I kembau jisu mi osngo bagadai kata kan ni kapor bon gi breu ki tia aga daga jingim ko bukan jam sim ke jongki tadai tangi pen snow but yai pen snow na kapor ka ktien ke jong blai ya ka ba haba utrain wan kanam long ke jing le ran kanam long ke jing do nong le kanam long ke jing yam breu rei pin kan long pen ban ke jing kemen yang ilang baro tadai ta ngi puli na ke sithi so tai tas ma kan long ka ba lai ka ong ni kata ba tukan mau ba ngin pen hapo elde ke nong sensyar bagi badan ke bor ban ko ngu ban long ki ba kloy hagi jingle ba bhabaro kababel ko ong ni ba yaki nong sensyar de bla thung du blai tadai de ma uba kentiu de ma uba penhiar tadai ta habala thung u blai gini ki nong sensyar kadai yangi la dagi yo nong sensyar ki bam dai de mi le persya yaki daga bor ke jongi daga kti ke jongi ne daga ta ke jingla brio ke jongi hinrei ni haban bo be hagi jing dua yaki la daki dei ki ba kalan la daki dei syagi basniu ngi duai sautrai bat dei mauhi uba penhiar ki dengim dei banyele da ka bor breu ke jongi banyele persya ki ka babel ka ong kata bat banlong ki bakloy ya ka jingle ba bhabaro ktin jumblai ka khot ingi syakata ka jingle ba bhabaro ndei ban le sniu ndei ban le ba iki ban nom kran sniu ya no inoru hagini ki sngi limong iba ka don ke jing kran sniu bakla tiak ka don tang ke jing kran sniu kaktin ke jong blai ka maham yagi jingkren sniu badai ta kaktin ke jong blai ka ongru hangni ka ong ba ban om long ki bayania ka khang ka bakren sniu yano ngimdei ban yania lemita ke jingania ka don do na yeng ri don ta hadu habar ka don ke jingania bara badon ke jingania blai ka don ke jingania na marba wei wiania uni pen sur ka sapoi ke jingania ka poi so ke jingesho yadat kapoi no sendan so ka jinge yap ka jinge mensau ktin jublai kong rei ki biai sha da ka pen I ka jing jemnut baro haki briu baro ka si sha ban long da ka bakin jado ikata da ngingai da ka bor ka jong blai ngila ban long ki ba jemnut da mar wei na ki so jong musim kalong ka jing jemnut ka babel ka ong ikata na mar ngiru ngilong meno ki ba biet ki bam ko ngo ki bala sha syukur ki ba shong marau ki bun jat ki jikwa brai bat ki jing subha ki ba im ha ka jing sniu ba ki jing bishni ki ba isi ki ba yashun parlok piang ni ka poi so kata ka jing yashun parlok astuna perkhat ni ka wei ba ka bible na do sedang do bakut ka main theme jong ka dai be ka jing it but ki ai bangile agni perthai la da ka de ka jing alap na ka de ka jing yathu lo pa la ne na da ka de ka jing ngai na de ka no kita baro kita kin saja no Henry ka basa ado bam jikot kadai tang ka jingiet. Pagka Bible ka ong kata mo naga shitish kinong koren gal nong ba khatlai ka khot ka ba prater ter ka ong ka jingiet ka nom do no lano ru Henry laki don ki jingiet hu lepa on pendam no iki lagi don ki thli kin sawai no don ki jingtip ka tar kan sadam no namar ngitip tang ka to kat ni bat ngi thu lepa tang ka to kat ni hang ni ka ong ka jingiet hu lepa kita ki thli ni kita ki jingtip ki baro kan saduk ka sadam no markata ka dai tang hang ni ha perthai mangitip tang katuk ani thu lepa ta katuk ani henrei onda kata ka ba janai kan poi onda kumta on pendam no ia kata ka ba tang katuk ani men ba ngi dang khna ngi kren kum khna ngi skor kum khna na perkhat kum khna ken henrei men ba ngala rang ba ngala I no I ki ai ki jong khna namar menta ngi I tang kum ba ha ka yit ba berngut ha ka ba dum berngut berngat henrei hang ta markmat mentang tip tang katuk ani henrei hang tang ngin itu biang kumju kumbala itu biang ru yanga khatlai ka ong kumni dekupta ka yaisa ka jinget ka jingkermen ka jingiet kini la henrei ka bakam kong san na kini ka long ka jingiet tadai ta ka bangidang don ni perthai don kam shisha ya kata ka jinget bali kata ka jingkermen henrei ka bakhadu lu ka dei tang ka jingiet mar dei tang ka jingiet ka badon ru habenang if ko umno na nandon jinget habenang Ngi Kumno ba lai I dan jingkermen habenang star Namar ada dan lupa ke ibang lalu kermen nang ni nak kendo bidan hang tai ta. Ding time pastor ong fi hang ni sgi ki bakhat do kadan kami ngi tang ka wei bang hapan sto bak ba yai sa sebum cukut bak ta ka ding jingi jisu crunch ki senran ke jong oma so ye puli yang det mo kata kendiat ni poi shagi yanis long ka bakhat san
Jisu kan pang ka jing it mo. Wang kumno ne jing it ben it perlok mo. Lada fin sumar ki hukum jonga pin yo yene hakata ka jing it jonga. Pi lang sumar ki hukum ki jong try ka kinang ni sai kamot ngi sa ngi yene ka jing it ki jong u. Baka Bible ko kumbang ngaken ngalak sumar ki hukum kupa jonga bat ngalayene ka jing it jong u. Tading tau try usumar ki hukum ba yene ka jing it ki jong try. Ka jing it ki jong to kupa. Ngakran kini ki aka baro baka jinkmen jonga kan yo long api baka jinkmen jong pi kan yo long ka badap utrai ukran ni ki aka baro bangin yo long kita ki bakmen baka jinkmen jongi kan long ka badap kani ka long ka hukum ba fini iet perlok hi kumbanga ngala iet pi te ka e paham tam ni iet perlok ma tak silok ro teng mi iet pi So tenat story ka ba pila hikai ka wei pa ka wei. Ano na titas ba kumno kum ki bangai ngide ban em. Mo kata ka rukom em ka jongi makandai ka ba jing em maklamian ya. Ka jing em bam kan snio but kam tam pi ong ka ba don kam yang ngi ka de ka jing e. Namara da ngim e ngi long tang tau kyu ba su sawa. Wat la da ngi la donor ka gift ka ba kenjaman sim. Ka spa ka ba kenjado la da ngim dan jing e ngi long tang kum kyu ba sudah. ngatrail dam don ji iet ngim yo rong hiru sebenang mal jisu om min iet try bo blage me ka download ka sim ni jimbo da ka bor ban iet paramarjan kum iet la de bala dangi miss kan ni ngatrail dangi le lu ki igi bro antau blairu ngila ban duai mo bro arso kentaru le ne ban yam arso kenta pule ba bol arso kenta la kam dan ji iet tau bro yo rong sebenang Tapi so jisu bu ya kajing kli ba ya. Uang hab it ni kom sa tayo try. Habi parmalajan uas ko hukum it yung nong shun store. Ba it sa nyala di. Kata kam dip so basok. Hoi kadai kam dai ka basok kadai utrai ula pen i luksa dala de. Mari kata so. Fi baro ki isi yu jisu. Baro ki ong sa na pna. Halu jisu pen i ka jing e. To map ki na bakim tem. Ura duai na ka banta ka jong ki. But ura duai nam ta jongi mo ni puri na ka gospel yo anes nong ka bakhat nyo ura duai nam ta jongi. Wo ong ba nga duai ba pinum shim no yaki na ka perthai halu sumar ki na ka basnio. Na ka jing pamanda ura duai nam ta jongi. Ya kata but kalong kum joro hakum kani ka por ba ngi don kum kani ka sngi ngin dai ban ai la di ka jing pamman. But kata ka jing pamman ka sedang habang ngim dan syu ka jing e blai. Kemudian ke jing iet nya. Kemut pal benang pal bro store ubri naman kata ka jing let's say ma uit ibar khot henry yauta uba uisi umit. Suka habis kuli so kata ma. lada shukran ni kata jisu em lada ulai ban dom de ulade ban dom shai ki rom magi rom ki de ki buwan shukurup ite ka jika song ga jong bagi ni ki de ki immigrants mula ban ong lani kita ki ba shuan le don bor ta halor ke jaka ka puta ka jong ngai lada ulai shisha kum ta u nong idri tu ulade ban shun ulade ban isi nang kong shai ki rom ka ba arun shun ki farisi kini ki reuniam ulade ban isi bahaya ki ulade ban Penstamru yaki. Lalu jisu uklam wan pan le persya yaki ne ban tim ban tela yaki. Mari ya kebukum kita am ngi ba kapor kapoi pat baki jakno hi. Tading tang ngi ba haba utrai udan. Kasi marom ka jakno persi sedusir ki jak la ka jakno. Tadau jisu et bi yaki ba kan so ni ka wei ba ladangi isi igi jat ben rio. Kamu ngele hi mangim penjak yaki kinang roi ben ban. Noi ladangi iet utrai la tip hi kumno ban yadai ngi ki ba iet ki jongo ngasngoi ni kari ke jongi ni ke jala jongi le bleu iet palat lada la de ban bu hai snong le kini ki wei em la de bu hai na du menno ngi la de ban ja na du menno ke jat men jongi ke ba long tak sitro le bleu iet ngi hadu kata kata yadai ngi hadu hang ni baladangi iet chu utrai am mar ni kari de bu bleu la ngi te rau ksin ju bleu kong ba de ma utu bo ki pot ki sambu de bleu bo kita ki jaka shong de joki beri habaro Talara ublay la bu yang ni bangin syong ngani kari kasi jentia. Tading ta umdan bala ban shim ni ga jaka ka ublay ai namar ka Bible ko ong baka jing ai bo ba jing ai ba janai boro ki wana jrong. Peki Jew hadin nang ta klasa kama boro ko ka prothai de. Adu snam nyo po edi henry namar ublay la kula ki ban yo tu ga jaka wala dala jandap arajas nam makana kila saprat bu jaka boro ko ka prothai regi poi biang seju hi namar baka de ka jaka ka ublay la kula te yaki. Kalau kumju yang ngiru ngiran kami ban iet iki beri baro balada kile huri hura lagi ngi thup shoi bisutulai
ngi thu chu trai na mar du trai man pen bet ya kata ngim dan kam man ya sniu ban no ngim dan kam man ya dom ban no kata bala da utrai hi sumar ke nong ba kinong kmi ki pele no e ka kanum dan kano no ka seng ka bala ban ya da kanum dan kano ka bor jong ka prothei ka bala ban ya da ngi ko jat ben riu tadi tang ngi haban it lu dia baro bat ngi haban sian pat kum ki bisang pat ban jam lut kum ki paro jisu ongi ka tam de pat ban le biet kan ta de ka ta ngi marbun sin de mangi ki bailat de mangi pat bakhat de mangi pat ki ba mo ba plelenti tadi ta kum ki bisang mo de mangi ki bailat ki bisang bisang ngamut ban ong ki briu regi badan ki man sim bisang bisang du soitan tadi ta habangi don ka liang de jong trai ngi tip wo e bala ban le persai ngi tadi ta kum ki bangai ngi haban iet maka jingi jungi kam de bunshi tan slik ngi haban le yalap iki ngi haban plai iki ngi haban le e na ki wan kham tam shini ka jala jungi lingi ai ka gospel ngi ta ka ba ai bat yai ai em dangi pla bat yai pla ngi don shi shai ka ktien ngi jong trai em tadi ta ngai kin yo e ka jing lam da kum ta te ka supoi bitang shakthma bat shakta ka jingele ka jingi isi ka jingi yap ka jingi shun bat ka jing jot Halo Jakarta posta hab ong dapat ba li si kadi sebentar ke pendat ya kri ke jumlai. oh segi bakhat lu te kin shun ya da Mar bendri itu mo. oh balik ka long kum ta namar kimia ka kum ktin jang bulai ka poisa ta balik ka jot no namar ba ka de ka balong persya ktin jang bulai ngil akren mentan hab it kin shun balik ka ta hab it kin shun master Kadai. Ka sto lang da da karna ka jolong beri tu last. babun sin ngia kan jing kan meta ka jabiang na lem to kan long to lem to kan long to ne la utrahi yele nam ta jungi dai pet kia ka bible bun sin ngi ka ta mo ba dawat pa kana ginong shun kan no ra bo blei wa da em ki Israel da pet kum to ka 6 days war tang rius ngi ti le thma ban yele adu santli ki ki ri mo jong ka persai ban yele persya ki Israel tang pon rius ngi to ka pon Israel mdan eda kadai nation ne kadai ri kabadang syukade empat develop ye hero matang kat tuan islam de kiyo independence le kiyo e ri islam khnais pa so pra re tu islam ripo nyo gaja kata kathma bat kadai tang kat islam kidang yo ri ki job ka thman mar tra ya dai ki bangi ka bible na do man shuai ba ladon ki median ki bon le lawan kita ki amalek ban mon le lani ladon kita ki Filistia ki bon le Henry Abu Blay wele kim dan kam man yale ki song shun ki ja la ka ja hi tadi kata ki sini ki bakat duk ngitip bakat don hi kum kata de kum ki banget pat ngi ban ti control ngi ban long tagi beri ke don ke bor holo la dia ban perkat ki kata kan ban bi ban duai so tang ka jing duai balong ke jubab de na shikar ni kata am de ka jubab kam de ka kti ka jubab de ka khosio ban dam ban duai Nasngo kadir ke benefit pastor ki banget da syukur perkat bahagi pastor. Namar kenal tu kapor Israel tas teman berem ne baru pastor ki bafila batai mentaru. Long ki wan ki nong shun banjele. Sisa daka jing perkat brio daka taka bor brio jengki athai ki namla ta kat kita ki babun ki libo banjele iki kan. Henry bikishani utra pa la ka jong kaburom ta ki. Tengah snow pastor le si kita ki jingja ki bakum ki neru le si ki bagi i menta. Nasngo ki banget pastor hab ona ketika benefit kita butra uyeng betenang ta jengki. Marangile hi le singila ban long kum ki langut ki dakat arungut te syasa an rewe ulat no barabas namar bu ulan jisu margini ki mo kita ki balong payas kini kita ki ba idri de mo ndai ki de maki ki ba ile persya ru ki rom Barabas ro mantap yang tiga anggota karu ar pernah nang ta waduh Judas ro kumaki ka jingmo juki ka dei bikele nak mantap ka badai game sto ba dei ban be no iki rom terau ki seng le no joki ki di zilets gidon kita ki kan hon ki joki ki ba ki adan sisha kata ka jing tumu ban yele lai lut nam taka ri ka joki henry abakut ka poi be ki poi ka ding pernah Rai Jisu tentang mau bahok udah na pedang joki kita kata bayap nam tak kita kinong pop bayap nam tak kita ki basyon ni halo begini kejikan pastor pat kejingni pastor ke bagi menta ta lo ketema ki ngi ibit kunta pastor ka di sini barang i ketema Iran itu long ka om ta long kibutan bor
Kani ka tma ka dei tak ke jesdang juki ke di ke beri obat ya ke bor. Ki kem dan iram. Ki halo jong kata ki obor. Bayapat di pat ba. Bomensa ubado no ya kimin siem. Kita ki bahaya masa me kata ka jigi. Kebon ka jimi da pastor hap ong kami ka basnio tanang ni. Kami ka bastunat. Kajing yap ka dani badan ka sama de. Yap ni. Tamba kajing tumu jo ka sama kan. Mar ba da supai ikan. Imat u Amerika wile ini ka sama ban yo ampniang. Man control ya ka economy. Bar ujiu par wile ini ka sama ban yo example. Yang so dang kata. Kebon hap ong sa isien. Ki bakili sa makilu ka me ka jing tumu juki ka badai. Kam judon kanu ka thma, kam judon ka motif. Kadon bet ka motif. Bahan bat ka Bible rokong kanum don kanu ka jingjia kam dalat tip lupa tu torai. Dia ta kong kai baro kai trelem ta ka jing baha. Padai nama tak kini kisngi ke bakadu abang ipet yang ni ka thma ho isir kai. Hana ka wai pat ka benta ka ai jing kerben yang ni ka jing rong no kalajan. Bat ngi amdei ban fokus ya ka thma, fokus ya la ka jong ka jing em. Ngila penbetnya em la dau trai wan. But i pastor ila hikai ha kani ka por mo kumene fi ong fi kani kum ka jing long briu ka long ka ba e. Ngahaban keli ya kani ka jing keli. Bun sin ngajuk buru ka e ka jing long briu. Namar ya briu mo ba thau. Thau blay. But por bo blay u thau ya briu u thau kumno. Ka Bible ka kranshai ba u blay u thau ya briu ba u tanshar. Ka mai kata ka nongkong do. Harengi pan ngi ong ubriu te ulong betulot. Ublay umpai jengi ung betulot. Opar mengatau me ngatau man sensar ta. Fi kata ka de ka bamut em ngi haban weng no ya ka jingpet da ka jingmut kumbong pastor man da ka jingmut briu da ka jingpet briu bat da ka jing perkat briu. Ngi haban perkat ke ai baka tin ke jong blay ka ong. Bangang ade mano. Mau shumut menta pet ba. Ukon jong prime minister umtip ngadai mano podang red. Haka podang red unlek lekai lang barok. Hari onda ba ula he utip ngadai mano. Bat namar ba utip ngadai mano uyat at karno namar ukpar ubatai. Open kerpang no eladi. Ba me dei mano. Takalong kumjur mangiki bangai. Habang apa tip ya ublay ngayai lang hakata ka jinglong briu ngong. Onda bangala tip pat yu blay ngatip ngalong ubri ubakumno. Tengah haban penkerpang ya kum gata de kata menestititos bangi pule kada betai yang ngi kumno ngin penkerpang. Fi kum bangai ngim de banian ya. Kum bangai ngim de ban fantin snio de kata pastori keren. Omba lamba ka jing snio lamba ka jing esho ya dat jing era white ye. Kanu manra ta ke solution. Lan lanoro. Kanu manra tang ka jing esnosi. Dia kata, Jisu ada daya ke white. Lari ben kemen bu Petrus ulah saya ke white lam. Ada wang bono atau ke white lam. Ubele ada ke white lam, uyap ada ke white lam ni. Bar unjat ada ke white lam ni. Dia kata, pak bono. Nambar utip berkata, dia buat kumno ujok pat yang ngibaro, dia tang dak jing. But kedai ke jing sefika, ke greatest teaching ke jong Jisu, ke kayang hak arbenta. Kata ke dia ke jing but compassion. Lane ke jing sosen ai. Ngingi yo ai kata. Open em yang ini namar bau balai namar isen yang ini. Ngilong kum kita ki brio bom dan long syarai dah. Kata dia kata dia kejing kai pinapait na bola sautu di gospel. Kejing kai ke jong uji su upait je ki sanajar ususen ai. Upait je ki sawajar ususen ai. Upait je ki kum bom dan long syarai. But udah je ki. Dia kata ulai ban song lembat ki. Fi kata dia ke kaba habang ipuli po ka Bible but kani ka don kam yang ngiru hagini ka pot apit ka pertai siya pidapit kani ka thama ka ba ka GIM ngisu siya bet ni ngisu thu ba kani ka thama kan si alam siya kata ka sa poi siya ka thama mag ka ka thama bang iyo ilem ka pat original ada puli Bible le tadang apps ba ka thama ka ba kraw le tadang hakis ngi manangwan mentangin ang ilay tili kiri kidang don kini kiri kiong ini sno har ki yarap na ka bari. Ada kasi yo ibe barot dah. Berkumpul pasal akhiran baik kedai ketma energi, ketma umpeniang. Berketma jongka ngalak mandong yefi, jongka jingmani kata kedai temple. Kedai tang kata. Temaniam ya. Temaniam baik ngalong yefi. Berkini kedai bangkum no nganyo bantai ya ka temple. Berkata apa kedai. Berkini seyo i ngasarai stang kindiat sengi. Berkini tip ba nak kemat tinga nget baik
ba shwa kata lawan ke jing rong no ba kumno ba on bana ba o la te ya ka temple kata ka de jing syabat ka perthai menta ka don crisis dong ka barok ka perthai kam crisis re ka bam ka on bangin dan energy bat ngi sung thu menta kan kata kumno bat ka ni ka de ke ba ka perthai ka ba em hal kum ka ni ka perthai bangi em ni de ban long ba kumno ngangai ba ngi le pat yo kum ba jia bat ki bangai hakapor upat syataitus bakumno ki ni ki Jew ki Kristan kam tam ek to por ki haban petwer ada ki ai ne aga jinge ki Nongkhryiem ki Pojung ro ani. kam de ke basop ada ki em da ngili padio ngim kata kat ni rungi ong ani la salang ada ai bakani ka don ra ingi ke jingkela kan kela namar ngi teng aku abang fi jing lek jeseng kadi ke babun kadi ke jing kres new yak yuai ka jonga ka khamba ka jong pi ke bomlong nang ta ngim kren ni ka tin jong blai ngi kren man ni ka tin perthai ngi le perthai ngi haban kala ba ngi haban pai banong atrai dei ma me de ka tai pastor I hikai yangi but kadi ni kadi ke jing sisa bangin sung tho kadi ke jing bat ka jing duai kata kadi ke borba baka Bible ka teaching ka jong Jesu ka de ka jing ka jing snai ban ngi ba yo ka teaching jong tra ka de bangin bangin doai bangin yo ya ka jing kala la ka de hayeng hasam bon ba tentang hayeng kami ka thama pikran ban pan ba ka Jerman ka thama long man pikran ong banga the da ku bangan lep no long ba the petrol man wow kadang por man Kela patron. ku ka petrol tadai na mal kata suthop ka jing kan jong akam poi ngin pai sa tin ka jong blai pa habang i pai ngakwa ba no fi ngi duai yung ya try le ma me ni katma ti su kemen habang i puli sa phang jo so fa utrai u ong da katma kam dei ka jong me jo so fa katma ka dei ka jong a tingi ru de ma so tho katma kam dei ka jong i ke po jo so fa upan kre ke ya ka jing mani hang to fi ya ka jing duai kata ka dei ka jong i ngin pen kre ka jing mani ka jing duai harangi ngi pen kre mani katma da katang katup I kum kan jado om ngakren ni kari ke pengkrek kum ta halong yang long sem ngi pengkrek la ka start la jong ngan le kum ta kampoi da to ai mo kum men ngapai we ke news bakwa li puli doktor ye dei ba pengkrek ka jing start ba pli ki perkhat ban siu pisah hang ta ngayo sit da kilak fi kamu mon ka jing pengkrek hi kala bakla ta nga ong fi ka jing bakla ho jong tu briu ka dai bu sim ukular mereka jing baklar ka dai kita ki bakwa ban lek puli lamba da ka pisa ngasi petang ngasi mudur kan ni ki bebun ba po dari India do mensuar kami ya kan ni kum gitu ki doktor ki pas mar li pas mar gitu sitir sin fi dai na mar kata ngi haban sung tho ya kan ni ko ka fraud kan one bet ka jing snew ka wan namar udon unong penlek snew fi ka bam sap ka don namar don nong penbam da tada barok ngi nong penbam tu nong bam sap penbam yu layap la kayap hi kadai no kata pat ngasngo ba ngani ka por hoi ngi don nak ni ka perthai pat long ka jang ni perthai ka Kinong tu kidon mar bagidon kinong thiet wi. lara sumot batu tip kali ada nong tip kali tu untuk liu hi pelong tu nong tu ba ka tu metu kadai ka dor jong ka long zero da tatam nong tu nong ngatu emta jono syakyaman sak bom sak tiet hari nong tiet hari ngi pat supang ta yo mar tat habang isim jong kiwei ngim sngoi ai da jia halade pat ngi keren kadai kata ta ngi hap hi ban perkhat bat dei namar kata ka perthai kamla ban penkala dei mata kum ka kam sniu ai ka ongin pendon kamot ka CCTV ban tip sei ban kam sniu hanai ka tin ka jong boleh ka hikai yang ban ieno ya ka sniu bat ban em ka jing em ka batmai ha ka ni ka singi ka khado mo tei pastorang ha bakut pidani ban ong mo kadi ga jing shisha rang yap su tho about Jesus Christ one chakani ka perthai one ban pandem one man khat ya baro kamaktin ga jong bleng stan bangi puli ba wang amon how Timothy Ukraine bat kum juru Petros ru Ukraine kata wang ba amon yo way brun jot re baro kin wan chika jing kala ka tarau mo strat mene ga way ka benta ba fikir mo pastor bon sien mo ngi kum ki bre am ngi klete ek bo blay Ukraine halor jingi
kumabane fi batay mo stana to boong ba ublay thawngi bangin sinsya nai mangipat ngimpet hak dakita ki chu ki khmat ba ublay ong bangin sinsya tra hawai ka bantaro ublay habangi yo yakane ka jingai uai ka jipenem ha ka jim ka jungi ublay aba upet ingi umpet chu ingi kum kita ki bar ale pop ne umpet chu ingi kum kita ki brang le snio re upet no ingi kum kita ki khun re ngi pat ki khmat ki jungi ngimpet kum kata ngipet bet ila dia kum ta uba pop ngipet bet ila dia kum kita ki bam hok re ublay da kata khmat u khampet chu ingi upet da ta khmat kum kita ki khun bat namar upet yangi da ta khmat kum ki khun u ai yakane ka jinglong khun ha ka jim ka jungi bat ublay du ku tau pa bar kumbo pa jingi ulong uba khut ulong uta uba hok u ai ga jinglong hok bar u ai ru ya ga ne ga jinglong khut ha ga jim ga junga ba jingi wei piwen bangin perkerpang ya ga ne ga jim ga jungi ha ga khtien ka jong play hoi kum ki bring in mla e kata ringi su tho ba dingba umen sim kho jong play uti tos ro to ukran ba ka de bet dingba umen sim kho jong play ngila ban im ka ne ga jing im ka bai dei ba ka ne khtien ka jong play ka jing im kum kita ki banget ha ki ni gisni ki bakado ba isu tho ba kani ka dik ka jing i jam ni yo na u jisu ni isha ba umdan way par bri am wan ai la ka jong ka gm na mata jingi u de bitang u jisu but ni i jam ko baktin ka jong le sta chi ka jong yones no basaw ang ni i na marula i chwa mo wingi dengan asu tho i ka jing i ka jong blayam ni rong isu tho i ka jing i ka jong i yaki way dangang pat ma de ka jing i ka jong blay kum no ngan la ban i ni dangang lama ke jing e ke jong blay ngarung ngandang ban iet tau abangi puli ke htien ke jong blay lara unu bri am umla ban iet yulau jong upara tin ke jong blay ko ang tau bri orang dei mun chino bri but mun chino bri dan ke jing em ke bam chukut tau hiap su tho ba ke e ke bo Jesus Christ ukran ha ke jing ke jong ab jing we pi we wai ke ne ke jing iet but namar ngi lama ke ne ke jing iet ni iet namar blay la iet chomo uingi but ni pen i ya kan ka jing et tadau ni bu u jisu u bu khnang yangi ha kan ka perthai ho da de sha ka jing ka bam jukar marsin yo jing penem larong no ngi re udah don te ka jing thu ha ba ai ngi ka jing penem ka mod udah don ka jing thu na benta jing we pi we ha kan ka khndo bangin pen i ya ka to ka jing bha ka jong pa ha ka jing ka jing we pi we ba kita ki bri ki bam i thu yu pa kin yo bri thu yu pa ling ba jongi ho abang i shakri ni ktien ka jong brai ngin ka do ba ka jing ya kan ka jing ya kanom lat ngi re ha preng jong kita ki jing ya ni pen i kata ka jing bha ka jong pa ha ka jing jing ba ba ki bri ki kata ka jing bha ka jong pa ha ka jing jing ki bri ki myoro ngi re ki myoro yu ta pa jing ba beneng ba ki i de ka jing kala tadau la ubriu i yo kris ha ka jing ka jing utu ubriu un kala la bobon sien kum ki bri am ni teprat ini ktien ka jong blai i yo sngow ban ka por ini ktien ka jong blai re ngimcha manyalam hakari ktien ka jong blai tadi ka basong si tamdo ni tep ko bo ong mo ko bala criminal pastor mo ya apu saw kan ta phiduai re ban ong par ke iban ktien ka jong blai ban le blame la tam ban e ru ka jing sha ka de ta bala rangi don ya ka jing et ni don yu blai ubriu bom dan jing et ke mot dan blai mor blai long ka jing et tadeng ta ngitip la rangi ong ni don yu blai ngi don yu try ke pa hui na ke jim jing ka long bai ngi don ke jing et ke Stephen ngong Yohanes long ba saw ka khot ka ba nyo ko ong ko heb et tu ngi et par lok hi ka ba ke jing et ka long no blai te we baro bu et la khai u no blai but we tho yu blai ta bum et o mi tho yu blai na ba blai u long ke jing et ka ktin blai ka shai ka ta ding ta ni kran slam she kai bat ta kita ubriu bam dan jing it kemut dan blay puta ubriu bam dan blay dan beneng ta kita ni kran ni kita kata fidan jing it fidan you blay fidan ni ka beneng fidan ni ka jing beneng no bla khan blay udan ya ka jing it tam dan jing it kemut dan blay jisu ha wi ni hedo kata ktin blay ong ka nature ka blay wi ni hado kata ai tino ka jing em na ka banta jongi ka biang pastor hang atharai kani ka jing ekran ka jongi mo bar kani ka wei shabang ini pen kot hang ni ka por shabang in le gi jing tuai nam ta jong pi ba ni kermen ba kani ka jing kai ka non ra ke ka bathamai pe ba diet yel de pidan jing e na ban e yau try u bau blai pa pi IT lot ele de
Kumno pintip bang ngait you blay lamba piyeng hagak tin ke jong blay. Kebaar piit ne em ya ki para marjan kumba piit ya ladi kebamon kumba blay ulai sen ya fi ya keban penem. Uklam thau ya ka pop lan ki rangkang ki jong pi. Piru pe pi map ne em ya ki rangkang jong ki wei. Namar yo fi bat ne ya ke jong ki try tu la map ada yo pi bat. Tadai kata map no ya ki. Ro kumba utrai ula map ya pi. Bat ya isen ru ya ka perthai bat ya duai bahkan tip ya utrai. Hakum ngani ka por banging indon em kam dai yangi tang bangin supek kai ubu kenang yangi ngani ka por bangin duai baki wei ki chat ben riu ki wei ki briu ki nyo ya ka jing penem kum bangin yo ngin lek ya ka bangin duai ya don hayeng jong piru ka jing ki jing jar ngi nget utrai unweng lot ya ka ta ki jing pang ki jing stom ki jing jar nani ka no ka benta pi don ublei un pen ken ria ban ra ya ka jing sop ka jong mat ka jing e jong kan dap biang ngai ti biang ai pastor ya la ngi jing duai bang ngai ni ke jingkran ke jungi kam dei tang ke jingkran dengan ngai kla rung sik skor jong pi ka rung sik sem ke jong pi batu ai bengin im kum ba ka tien ke jong blai ki kai ngi wala dan pren jong fi pimpat pediang you disgrace pimpat dan ke jing kana mi tang ke jing shun ke jing isi ke jing bisni ke jing amai ke jing ania ngi ngai ndum ta ka ski kita ki ke barok kinam lang shop pin yo pediang you men sim malapan kar si ni fi do blai fi don ni ke jing in the duai ni ke por menta trying aingo imego pa ni ke por ka ba kodor ikon je mego try ki sngau ka ktien ba ki pediang ru ina ka ktien bara ba ki pediang ye ka ktien ki pediang ye mau Jesus mar malong me ktien trying a dwai nup da sngi la kapa iki na me go try ba me melong u jing it ba ka ba mi da ki kon je meru kan long ka jing it try kin it me da ka download da ka men sim da ka jing mo da ka bor baro ba ban it ki parmarjan kom ba it ye la de ba ban it ki nong shon ru ong ka ktien ke jong me try ba dwai men ker ku in ki kon ki jong me ko pa para baki long ki badwai ke bangai ko konra ngitep ba mendai me bu ya da bu sumar badai me ko konra try bo pen kharoi bo pen man bha ya ka ji im jungi we pi we ngadwai mun ka khu ki kon ki jame try ka ka try ka ta yo got ka ji im ka ba ma ka sngi ka met ka pat ka long ba got ka ba khia ba ka jing sup ka jing kamen ka jong try ka long halo ki yang ka sam ka jong pi ka dwai ka khu ka teng jong ji su nong pnem amen but amen blame khu fi ngin sekindo biang ka we pat ke episode maka ni kalong kajing pentip na fikwa anwan jeseng pila anwan shibit apo ha maulai nongkwar ha ka por khatwi bejing dan ni jeseng bat la phi dan sini sejan Nongthymmai pila anwan chen Nongthymmai ro ha ka por san baje jan miet ngia weri piru ani ka teo ko banwan ngidon ni jeseng ke bar pang hang thi apo susu tham auditorium ke jeseng ke bagi ai kerteng ka miracle weekend shisha ka don ka miracle ke jong jisu ma jisu di miracle worker unong trei ki kamba un le komta wan nadu ka sngi arpo arpoi artrik juni benai match haka arpo tarik ngidan tagawai ke jeseng ka long haka por janmit sansteng haka sing sa jan ngidan lightly ke jeseng nadu shpowaji ka shibjisteng bakamta sansteng bataga sngi try ka don ka jeseng shpowaji shibjisteng bat kumjuru haka por san shiteng janmit nget ni kendo ipi wa ya lang iperlok jufi wan lam pang bistam Bedon jing jar ke jim jisu un solve igi problems baro wanda ke jinget wanda ke kimilan ting igi kamba jong tra lain ko fi ngis kendo pa kulashibun pastor baro kulashibun ifiru amen